Kubor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Presiden Kenihu Teacher Association, Profesor Lakhan Kama. Hakalai hui trek naitung aja pun Rio, ulaong. Baka jing dawa yar syuki, ka nyautab youth council, yo Profesor SK Baring, kalong ka babakala. Namar baka Ministry of Education, ka Sarkar India, kelatung yu kum acting VC. Ubatang Syipuar, tak haduk mendayo daw VC ubapura. Hakajingkan bagi laptai kubor, Profesor Lakhan Kama, ulaong ru, bagi kenuhun baper-baper, hapok ka skul ba nihu, kikwa baka Ministry of Education, anda kelatung yo Vice Chancellor bapura. Kantong lu beriau babha, bat ubadan ka jingki kli, om kumanja, hagis nam ki bamenchwa, ki bala pentranya kenihu bat penhiaru syatrai, ya kan ni ke skul ba. I think ni konge ko awan pusmo bangi na kalian kan yahuta ngi la pediam burom yo Profesor SK Baring namar kajing thum visi yo kamde pa ong bala pen kenya ka ai namar kane ka steve kumla phi ngatrai phi lai hi bawan pa no Under Secretary to the Government of India gila ong be ba la approve da president tamar kane appointment kadai ka appointment bathamai dekat kum ka statute jongi ka appointment VC bathamai kamde regular tama appointment bathamai ka president kum ka visitor jong ka university ka laban kadon ka hop pan appoint yo VC pan simti ka kam VC hadopat yo VC bathamai mentak ngai osmo ki ong bala pen kenya ka an jong ka statute jong ka nihu kam to ka ni ka 2A 2 Kindian ni depan soto ba ka statute 2A2 ka keren syai ba mo ba VC lada ula jen la shong thai shwa bon shong thai la ni ha to ka por bo shong thai u dewan IT ya u senior most professor lada la akut ka dam jong u tat hado ta ka por ba u VC thamai u pat yo benthum bat u pat pen kre la de ban simti ka kam VC hakini ka khlimat pade shwa bankut lese suppose ni shwa bankut bisi ladep thung bisi thamai pi kamdon ka jing umdon kam deba ka ministry ka khanthung ya noino jong shukla ka kut laga kut ka desi sha senior most on shimti tangba hangni namar ki ong hado ka ta khlimat ba ubisi thamai pathum lani upat shim charge kata kano hakini ka khlimat pade bisi thamai ladep thung de ka President of India kat kum ka visitor kat kum ka statue jongi kala tum tangba umde permanent kai hadok dala ya ubis na te haka jipe jongi kamdon jimpen kenya ka an namar hakka kat kum ka an jongi kat kum ka statue jongi kala kedo shaiba ka President hawala kut kedam kala bantung VC kani kade kamde ka basu IT kade jingtung VC thamai kat kum ka statue 2A2 jongi kata de ka we ka jingpen shai badon kame ha ni i ka khubor ba mi limba ka jingya kren jong ki rakhat jong ka HYC baki ong larangi ailat kumni lese kan kta la shai gen ayo number san la ne number shipho la ne atrai ki la bakla phi hang haka appointment letter phila i kila thok nang second senior most kim ong re tang prosobare debaki kwa kila banum tho atau second senior most hindre ni i kula thok nang second senior most don ka daw ngin bataya kata Sagoi ki ong ba kadon ka jing bakla na kalian kan nihu ba ka statutory body jong kan nihu ka klem kli yo senior most shwaban aya ka recommendation kata de ka jing bakla namar PBC ba shang hne hakapor jong shukla umdon hak lane umdon bor ban recommend yano no unga try ki la pan be ka list jong ki top lingut in order of seniority kat kum ka seniority jong ki ngathai kila panu kat kum ka la panu ka copy jong ka statute jong ni ngathai la ai ka ministry pada kila phasha ka president menta ka jingkli ka wan ba ka jing keren alane ka jing dawa na ka HYC ba ude ben here shuki Profesor Baring ban ai la dio senior most ngathai ka ni ka bapakla namar kani kamde ka jing dawa ka babyang nawa yu la thung kumu VC bapura tambah umde ke bampen scam ni
hado pat yo visit mai kam don e ka jing pakalanta ngatrai ka ni ka kamla bonong ba ka kam don nongri be e ban dawa ba un her shuki hoi ka jingkli kawan bale ki tho second senior most ngatrai ka kata ka jingkli de ka ba piang ba namar jayu yo first senior most ngatrai kata ka jingkli ka de ka jingkli ba piang ngakwaro hakni ka por ban pawi ka jing smooth tanat shirkom ba mde tang mangi wedon hapon nihu lesege nihuta nihunsa nihusu lane ka meta lane ka kesu nihu yun wat ki bodon shabar jong ka university ru ki la shim khya ya ka kam nihu ngau smo comment ba ki la ga shimti ya ka ne ka kam tamba ka politics pade kamde ban shuan tu hang ne hapo ka pas jongi namar ni kan ma por badang shak ngan di khna jongi ka ke choice ngam yu isono shinoro bakawan smolem bar kitu gi khna jongi gi khna ba puli hagne po school ba jongi ba ki shat kan khatsan sni nga khamui manta pade porbala jai kiele ban kruit bat kata ga jing dawar ko bam don nongre nga thra kata ga dei ka jing smo jongi kumu president ka Nehu Teachers Association ka jing kli ko mga boy ba jai yo ba visi banikong u senior mos banikong pi nga thra gi ka HYC let's say kamtip jai hapo ka university hakini ki asnem tamba ushukla ulaja na po university nado banai November 2000 nado to por hado mata arkundu tarik u banai Julai ukram yo la banwan hangi hakini ki asnem tam ka por balaya ladon laisen bangi kum ka university nga ngila shamjing but hakatu ko por ka Nehu Teachers Association Nehu Student Union, ka Nehu Non-Teaching Staff Association, KSU Nehu Unit, but ka Meghalaya Tribal Teachers Association Nehu la ai daga jingtho sha senior most professor ba khongsder hatu ko por namar por ba ngam ko abang patai bnia nama kadon lai benta jong kaneka namanya yang license ikan tai kadon lai bentai kaneka jingjah po university ka bening ko kadai por ba ki ka ministry ka la IT yo proses saha proses sahau la penyaja ke university hado arkhotri upnai March jongo arja arfusan hak to kapor marsen poi arkhotri jongo March u shukla ula ampai bangala la join haga university to usaha ukrentre shuban ban shimti tingi layak segitu kiwe ki badan senior dep usaha ngile cho profesor Panda dep profesor Panda ngile cho profesor Misra bro kini laingut ki la kentai nanta kawan kapali jam proses kongsidia nilai syairu nilai syai ni ongser pe menta kini nak mar gila kentai tengi nama hak to kopor ha university ni padon PVC nama ki PVC ki pad join kila tungi ki nado benai November aja pusau tang hado benai March alputrik ki pad join nama ngim non PVC UVC umdon sene u saha la resign ba kini giwe kimtre ben shifti ngila kerpat profesor kongsidia pa Sobha sesar shim namar ka jingge jongi ka buan hangni ngimdon u khle jong ka university hapo ka campus jongi tangba ila kentai iong be ngamla nama lada kamuan na ka ministry kata kumangala ong ni ki kunhon badan hapo ka university ki digi statutory bodies jong mo ka Nehuta Nihusul ne ka Nihunsa nila kerpar nyong ngidon bat fi pimdon kam le pisu cinti nang tasu petip sa ministry ba namar undon badan hang ne po university ngala cinti kumu senior most professor tambah ikram tre haba ikram tre next senior most hak to kopor DI professor Barik nama ikong sungo ide professor Barik te ngile che professor Barik yang professor Barik pi tre en membership ya ka neka kam yong ngabiang nganship i kongste kam tre membership dep katu kanesni kila join na ikong sungo kumu PVC sisen la join mai te kala kun no kataka senior most nama kiong dada undon visi provisi unshimti lamdan provisi senior most unshimti te kila join tamba ye kong sungor hak to kopor porbe shimti hobna March habakut yung March nyong ye pingi mitu kum pvisi pi hablong be senior nama ruba kong sedel ulade kentai lupa next kadehi ka paling jongki kum senior most nama niwan be kum ka paling jongki te ila tre te ngi I love you i bentre hak to kopor bentre hangne mde kum i pvc bat kum i senior most professor te poi hobnai mi namatang arbnai don bon shong time poi hobnai mi ngila suthu ba kan don ka jing
la dai la shong thai na mari ingi thu tang kum senior most professor te ngile bang show professor consider yang sir pi tren ban ship yong ngile show barek utre wong tok ngabiang bai tang ba shua ban kut ka samoi jong i proses semua hakalai jong kong semua hobnai mi lawan no kata tim na po ka ministry ba ka wan pen bet ki kamang ni ki ong tong in salong meeting hapo Delhi ka isi te ngin tung do PBC te BBC un penyai ka university undon ka bor pura te hakalai foto rik pare kila shong thai no i proses kong semua kila tung yo proses undor kumbu PBC to kata kalaya poi hobnai Desember haga khasan tarik UPBC ula resign ula no ya kam nado khasan tarik hado arpo artaring ni undan brio po university ngilet biang hang to ko por jong panda la shong thai ini ki misra egi ki la shong thai undan brio shu satang proses consider nang tawan proses barek tamu consider la long number 1 kini giwe la shong thai don yang number 1 ba proses barek long number 2 nang ngilet chi yong mega joy yong lada kamu na ministry kanji kato ko dei ka por December ni shwa mangin khang chuti dan kama ban san di kot kisla ki fellowship jong ki khna mban singi ha phasha tura iman ki phasho shuklai ban san di kot kisla tangba i kham sngap yang i ki kunhon ki ba dan gajing ba khli apo university ko mangarong kan ni huta ni unsa ni usu ka kesu ni unit bat kameta yang mai em ngamla ban shimti kumba ang ten pareng su moto ngamla ban shimti hindai ni laong isar pindon kam khuslai nama ka statute kala batai shai balada undon UBC senior most u treya ka kam jong BC kat kum ka statute jong i limba kani ka statute pishu shimti ngin pensong e piang tai pishimti tes pishu pentip ya ka ministry pindon kam sign ki kot kisla tabai yong em ngam tre ngamla da i laong kumta ngilet pada so second senior most ka prosabari pro penpa ka jo yong em kalong nam long tambah ong em ka university ka dan ka jing hawa ni kum ka university ngimla bendon tang chisni ru bangin don ukhle jong ka university la dam don VC hab don provinsi lam don provinsi hab don senior most nama provinsi ra resign senior most de mechimti u prosab barik uang to ba pilaya kerpa ki stakeholder jong ka university ka nihuta ka nihusu ka nihunsa ka meta bar ka kesu ni unit tang ba om fisya ngan shong ate shuki ngan shong nata nang nila ada ka shiti kan ka shiti ka jo ka tarik ni SK barek bar prosab consider ka jo ka tarik ni ai haka khandai tarik jong bulan Desember yong to ba pia namar nga suthu ba kan di university jonga ngan ba kli hoi la nga shong te shuki ngatim ngan sa pendom yo shukula ngan sa pendom ka ministry tang ba mlele tang namanta ka jingpha jong university ngan shong tai ni kun ki kun hon ni la elam ni la pensyong i kan ni de to ka dur jong ka haka to ko por kan ni ka dur bang ni pensyong i haka to ko por ila shong ila shimti tengi yong i ka jo kumba ong i ba kum yong sar shong to pinaile nice sign di kot isla pentip syaka ministry ban namar la kerpat ki stakeholder yang ni la kerpat kini ki seng ki badan apa ka ni hu ngala shimti namar undan bre apa headquarter subha ai ka direction napi ai ka jingtim napi ke engan le te na ministry ka lawan ka email na phone ki ong ba phimde ban shimti namar uprovisi ka resignation jong ni kram pedia te uturu am to je ba don PVC te ngam kap su ban le tamba u bangi smong ayo prosobarek ba hak to ko por don kam ha ka university ka don ka jing ba khrao number ushukla u kham yo shuban man phai hang ne PVC la resign don mano mo yang scam bat ni hasnda bat ni u yang scam ong to ngan bakle ya kane namar kalong risk ka ngashim ba ya kane ka risk bat phi namar phisya phi don namar ni tang namata ka jing ha university ngatrai lingba kan tambah long ke iba nga ko ban batay ne ba lesi ka daw ba ikham ayo si first senior most ba consider ka dai ne kini ki daw nama kini ki shiti license mangi kerpa ki senior most ban shifti ka university habadan ka jingi apa university nila pharu shaka office ka president ba shaka ministry of education so Vinit Joshi ha to ko porang no secretary nila ai kopiru kata ka bon haki ki download kini ki kot kisla jongi ba senior most la kan tat license habawla kan tai license le se ka ministry kala perkhat bala dangi IB group nung trehi tingin ano yo second senior most takadaw naka ngathai ka HYC le se kamdon kini ki jing tip te ki shukun no be le se bala perkhanya ka statute jungi ngathai kamdon e ka jing perkhan yisang di bas ngomu yo so barik ba hak to ko por habalam ka ombai kum bang ting pareng bang challenging time uyeng scam ba ang kat kum ka statute ngadeban sumoto ngadeban shimhi
Dala dehi ya kane ban ngade ben pentip ka ministry kat kum ka jingkerpat jungi ki stakeholder. Tengah try ka ministry kala perkhat ba porba ki pan ki laingot ki seniority ki professor padan hakat kum ka seniority number 1 de professor consider number 2 bare but so way na physics na thai ki la don gini ki record ki la check ke record ki la ambai ba uni license la kantai let's say kamlong shuban ai ki ayo second senior pastor na ngim shame e ka jimbakla ka jingle jong ka president la ne ka ministry namar ningkong e ki la thung hi u vc bathamai kim don ka me ban it yo senior most ka ar u senior most la kantai license let's say kani ka la tray persai kata ka de jing sungo jonga ngamtip na mangintip ke ka jingnya keren apa dan ka ministry but kiwe but ilan ne bat usobari ya kata ngintip taba ngi kum ka seng kum ka neuta ngi suthu ba lese kine ki jingkan tajong prosokong de license kala tre kala ya i ba ka ministry kam consideration ya i ki ombe ba haka por badon kam ka university ukrem yeng scam bat ki kunhon jo ka university ban tre namata ka jing bhajong university kat kum ka statute nama ka statute jongi ka ombe ba ha kuno ka por umde benong thli umde benong sudah ni apa kawe dia ben don by way clear nama ngan ip ko way kan nuksa sibo undon jing huri ura po university u vc bodon ta u jaga kenja accident u yapno lene lese u syapnya lese ngimnum ab ya ka ministry bantung vc ban pai kat kum ka stage jungi suo moto u senior mos de ben shimti ba menta balaja kum ne ngala shimti kum vc ngapentep ya ka ministry kan ai direction de long nem long menteri namar ka statute jongi kila tha kata ka dor ba kala long lupa ka kumbang yang ka inbuilt system ba hakano kono ka por nung don tang ka we ka por ba nung don ukhle jong ka university taka daw ki don ka provision ba lada udon vc lada ja yo vc untre ka kam jong vc untre pvc lada don pvc untre senior mos ka kam jong vc kata kala don pangim don kaman up yano ruban ayang ini dia ben shimti ya kene ka kalkor jongi ni hap shimti nantang hap pentip ya ka ministry ba ngaku musinyo mos laja kumne uvisi don shul ne umla shu bentre ka ngala shimti sobha ai direction nga ke ingan le ngatai kata ka jing mud bathai ka statute jongi ba hakono kono gopor nama ki yong kala banja kere ye ngiptep haka jing jong buru kala banja yo uvisi ba pasang hap ko shuki tamba lada jaka kuno ka por ba ubisi umla shu bentre kam kum ubisi lane umdan hane lane kim sha ba yu benwan hane nga senior mo su de ben shimti lada umdan u pvc na trai taka daw haka jing smo jumi haka jing pet jumi kani ka issue ba ka raise ka hyc nga trai kam don nongri me kam ka jing dawa jungki ba on here shuki u professor sk barek kam don nongri me ni kum ki stakeholders of university khamtam mangi balaya khonyo shukla license name tang ngim kwa shuban huri ura po university nama yula thungkat kum ka ain kat kum ka statute kat kum ka jingdon ki information haka ministry but haka office of president ngatrai ngi deben ai la di bentre deben ya bi shakman ni naka sangling ngim hai din shu ni la ai be la kershan be yi ba in tre tang ba i hap tre number ni hap pen jai hapo ka university ni hap tre number phi ki no hikai deki bon sne bilang abi ki promotion jongi ki non teaching staff jongi ki bala ade ban yo promotion ki bio ki jing dawa jongi khna kajing ya bet ya ka kam ga jonga university ni don kam ban scam ga kti jongi ngang next scam ba i hap tre budwat kum u vc badan ka bor ba pura ban ya shakbat bat ngim aila ru yano ru ban man pentu apo ka university lada kam don nongling hoi lada ka don nong lada ile baklai so bare ngiru ngi persa nama ngim de pangidon hangne ngim mia sha ino nomor u le kam persha iki ya ga university persha ya ga jalla meghalaya u isi ya ka meghalaya lada pusor bari ku train nama ta ga jing bhajong nga jong phi jong ga jalla meghalaya jong ga nehu ni kershani lada ngi ngilap haka por bunwan le se niru u train nama ta ga jing sniu jong ka warna jing sniu ka university yong in persha ya ka tangan keren sha imdi pa nama ngim don hangni tang ban shu pensyong yo bre nama ngim ko bre shu shong hashuki shu sa persaja ka shuki ni kwa ba nun ba shong shuki ude ben le ya ka kamram kat kum ka an kat kum ka act statute but ordinance jongi kat kum ka UGC regulation kat kum ka model recruitment rule jong ka non teaching staff but ter nama ubrehi lada buram yaki anji kanun jong ka nihu ya ka anji kanun jong ka government of India ngathangin persabe ya ba menta
kam ka jingkli ngin dawa ya kata ka resignation jong Profesor Barik kam arise namar habya syakmat tangba hab treste nam ni kwa bani ka kam nim kwa bani yu breu shu shong ta shu ki ban shu tang shu persai ka shu ki ni kwa bani yu ba ka kam ji namar ka kam ka kham kran ha namar ni kwa ba hakini ki lese lai banai sa banai san banai ru banai nim tip hadukat no shaban thung sha visi ba pura karno ilaban tre tamang ngai skeba man kasni ngatrai hap tre stom bangi bat kan ni huta ni hun saba kan ni husu bat berkoi ka megalia ngatai ni deben ai ka ketiga mon ketika diang man warna kajing chong su chong san po university bat ni hap persang ro hajo ko porba ni deben yo hidu visi bo biang hapo university nimla shu ben shim bre ko mo shukla man shu penjat ka university ni don ka ben yo to visi bo biang ngin pet manta u profesor bare kun tre kam kumno dese ngangai skemba kat ka porba udon le singam ti udon saud menani san menani ru menani sistem ngimti ya kata kat benda yo visi bertemai ngangai skemba untrei ki kambat unwara ka jing chongsan ban ninya shakba namani ku ka university ngila ahyar plat ngangai skemba lada ulawan ula penjajai ngila chongsan ki break la yo ka ejing dawa jungki ngatrangi nya shakma bat ka kanam jo university ngila barla kham hajrong na bal kusukla ula elam ni syapo nala ngatrangi hapkio nang tu suki lembak kajing tre lang ban jing tre jong brok haki dekat jangka jelam bekala jungi nama kene ke university jungi ki breu ki ngal mata sing ada no hika la sang la song thai ka mingin banin le tamaka university ke depan sa jinom ngata ka de don kam ebangin sutu ya kata takabang ye visi yo syukula ring ga jo mewan ne sansnem la memtre nimtre la memtre ni kesan la memtre nimla ban kesan yuno no ko shama shuki nim pet betang ya ka lada ka kam ka biang nginon bat fi lada kam ka biang ngatrai ka sapoi ka por lese ngiru ngin song em lade ka por bujilino namar bashama shuki umle ngatrai lese ka numpoi ka ka pot nang skemba so baring nama khamtam bo ude nang ne ula puli nang ne ula tre hang ne ula dan ka jing ya dei ban ni kum ka university kum ka jalame kalia nang skemba un bakre ya kene ka kam bat un le kat bo ula kum breu kat bo ula pen urlong ini kambar sateng ni bon snem projong shukla pat kun warna kanjing chong san hap deng mangi kino hikai kin non teaching staff ki student tap bangin ya chamat ku university pan ngin kio shaprang ngin ma shaprang ku university ba hakapor ban se ngin poi biang kum mangi ramon chwa ka NIRF ranking idon hapo top 15 idon hapo khatsan lese matange poi lese pala de ka aspa ngil ayam tama lese lada ngila penlong jajah hapo university atrai ni laban trestom ni laban ya publish bon laban penhikai bha laban yo gi khna ki bopiang ni laban pen bhasha shui ki khna jungi ka jing hikai jungi yang ni atrai ka university kan ki squeeze ki ngang skema kumno hikai ba shong ne la harson snem ngalai la bon ki visi tarami ngimong ya ba inya sha yono ro klan don kimat habdon kimat kakam hangitan kakam lada kakam kabiang ubiang lada kam kambiang ubiang hangi ya kata kajing yang scam ni kum kan huta ngangai scam ba ki stakeholders of university kum gini hunsa gini husuru kini yang hagajo kan ba ni la ya nimla shuban phaide ni habya shakban namar ni nim shame kajing bakla kajing tung yo proses SK bare kumbo visi visi permanent taba udon ka bon bapura kum bangitip lese ki convener jongka search committee kipat yo pathum namar ka kerteng napo jela jongi lese ngilada pha limbaga isi jongi nama gidon kam laingon negitu uwe dong de convener jongka ta ngi osmo ba tau convener ka ministry ka pathum sen la don convener nang ta kini ki application te lese hakajing pe jongi nganga kesubodol lese kan poi kumno ro nreu banai hapon rib naik ngatangi di benjo UBC bapura te yanung indawa ya katami kamlong husiar nomor ka experience jungi baladam ilai iba pornyong kong semua ilai dawa ba tambah ka klam urlong tengi nangan liang kan ni hutang ilai yang skemba nin dawa ba nin yo UBC ubampian ula bendai mano tambah de bendai UBC badan ka jingnya de kan ni hu deban dan kajing snow ya kan nihu demen dan kajing snow ki kena jangka jelame kalia demen dan jing snow ki brave ki trash no try muluk jangka magalia baki nong me kalia ki demen yo kam yo jam de kam nahi kai ne kam non tik star ne kat ba yo lada visi ude ba no ba shaka jelame kalia shaka jit putri jongi shaka shiki trash no try muluk
ngatai ni kwa kumutau visi ula bende nang no ngam thrai ni kum kan ni hutang ngin ong bangi kwa do ta ni kwa do ne ya kata ngim la batawa tama namar ni la yo rius nem yo proses sivastava baula penjat bai university sans nem ni la yo shukla ngim kwa shu bun yo visi kumang yong bakan kala kan ni hukum kan dustbin jogi visi ki bas ni utam hamne po India larapi aya kan ni hu ni kum ki seng kum ki stakeholders jong university nginum pedia kamtam nilai ba yo shukla lese de parsnem usha o kami kajing hurura yo ne banwan le minum abre ta shibana ablai lanang yu de ubre uwan na bar lane uwan hangne tang ben kwan to ya lade ban iki bre jong nabar jala bat umdang jing sngo ini ki traditional tribe lo ngatai kum yo to bre minum pediang longkat bolong minum ya pediang tagaraw kajing ngidon kajing kerman ba lesingin hakni ka kliman arsen ni layo bosnio ngatrai habo laising ni la deka hong jongi ngatai utrai na jrong dang pet ba unum iben ni hadokan ne kan de ba laisen dong ni yo bisi bosnio ngam thrai na manga haka jinget jongi mo kumgi kristan ni don hi jinget ba lese utrai na jrong ula up khatwei snem ni la up ngatai la deka por ba ngin yo bisi bo pian tame lalam de uwa biang hapo India ro at least ni ko uwa biang tame hapo ni hu kata de ka jing kermen bangin na kali jongi tamang inum jer kerteng henu kamli ka kamram jongi tabangin ngin pensai kadar bangi lada de bisi bamlong in hapo shibara ar nang lati be bure gunung kuno kumyo tangin pudia longkat bolong namar ni ka experience jongi baru syukla kalapan lapan kendit bende jongi ba ngimde ben up tang arsnem lo hapon dre benagi de ben pet ubri ulong nomlong lada ulong ni pediang lada ulong ngatai bawa ulen no ngim tre komputer namar kene ka university kam ka dustbin yang ki vc ki ba phaltu ki vc ka ba ki bamle namar ngatai bon bakwa balong vc hapon ni hu tang ba ngatai menu ben deliver oi balong fit kata ngatai ni kum kiseng ni kum ka jalan ya pen lada long ubri ba pian ni pediang beri pesni ngatai minum pediang namar mentah lagi lang long bitar ha nama ka jingle jung syukla ngimpat klan kadang long fresh lah hangi tagara yu briwa ki balong ku syukla tamu stan thai arbana ro num ne hanne ka jing smo jongi tengi ton jikerman bangin ya visi bopia kanong ba bernihan ka don ha uput usam ha pedeng ka asam bat meghalaya ka we ka them artli ki jala ha ka benta jong ka asam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka central pollution control board kalapin benaya kate kathan kum ka jaka ka balong critically pollutant hangta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka meghalaya pan don tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinre ka jingmi cha bo ka ya pher dena kata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre banthaw ya ka joint action plan